Kacing sisang aklemut ban sina video agani kasni. Na kita bom lakir kamen sim jonga tang bangam yo sa ban ba klem sina agani video na mal ba kidon ki briumo kidon ki parlo jonga ki ba komen yang ama halor ka jingkeren jonga manin sipang politics. Te kikili yang kikili yang mengaru ngakwa ba mapiru pincuba haba pilet tebut pikwa ayu naga sorka. Mo kenang bangaru ngan smutu ya ka ega bangam tipru ngan simpang kan mo na ngamo ba manga di ba start do ngamo ngar kunta ngan cuba bi bai ong yang piko ayu haba klet tebun apa sorka let's see ka jingkwa jonga ka ya per na baro rungan tip ya kata tangba ka banga ko angani thui pi ka dai ka niken nengkong daga jinglong ka ba shisur shidur ngami na layeng lasem bangan let ban tebut ban pen itu ya la de baga dei ka nong shong shong jong ka jalami khalaya kata ka dei ban kong ma kabar ndakan nuku ka sorkar kabal ala ban sina kan nuku ka parti kabal ala ban sina sorkar ngakwa bakan nom sngo bakan nom thau shiliang ye kinu ki benta na mar ha ka jingele ka de ka jingele kan nom nyau shiliang khmat u jong ka u jong ngi u jong phi u jong pha kan nom nyau shiliang khmat ngakwa ban long kumju kum ki pai ba nong shong shnong jong ka me khalaya kata ka de ba bat ka ba kham kong san chuchu ngakwa ka ban nang kham khlan chuchu kata ka jingkwa changa kalong ba kum ka sorkar ka de ban yana ya ka khandau ka siap bat ya ka chingrung kar thap jong ki mendari ha ga ni ka jala ba e ka jongi kata ka de ka jingkwa changa balai de basau manta basau ka jingkwa changa kadi baka sorkar kan long ka bakhan namar bangat tip syai baka sorkar ka don ka bor ka ikhtiar bat ka jingera na tip syai kata ngakwa baka sorkar kan nya dan ki kam ki basniu kum udrox yiki khun samla jongi ka pencet ya kala wei khun samla jongi kata ka bang akwa ladadan ki badang duna nang tang sa coba ko pa nan bata shu le se jing imri wakelata kata ka di kecing kwa jonga na kasokar bakan yada bakan petlem yangi kirit kiria mdera banga kwa tin ngakwa pisa no ngam kwa ai ngadon ka ni kakti ka bangan trei lada kasokar kam itu yang bakam mang yang na ka benta jonga ngam kwa ai ngatre sitam ngam cupap ngam cuk khmi lenti nagi MLA nagi minister ngatre sitam met labat sngi ngasya uslap ngasya kasngi ngasya kaler ngan sukhen kor no ya ka jing ai jongi ha ka lenti ka bomdai pitharai ngan khen kor ila ka chong kati abang ngasya kala uslap pria uler nem judan ne basya aslam magi kitip ayu watang tau slap ayu kim itu kata ka bang kwa idoni wei baru iba komen yang iong yang bahalor ba pitip pakat sorkar de ba kumta pidang tebut pidang lit teb kata ka parti ngani thu ipi hakato ka por uni hi MLA tanga ka parti BPP yuru kampa tang kongres HSPP NPP PDF entah tanga teb namar ba ngasu teb namar bahag tu kapor ki BPP rukin pat yang kandidat ki konstituensi jongi mama ya katangan itu hoi pi ki pat la pan yang kandidat ha barok ki konstituensi kata ka diga jing sisa gabangan wan mi se pi ban jubab ya ga jingkeli jong pi da ka banga buram ya pi sakawai ngan keren ni pi phanga jingkeren jong tu urang ba ubas kloy ban syak skim ngam ngai dalai lai rukum utu uro do lap bun syak skim na ka ban tau bai ba u syak skim na ka ban tau wat pa kwa lak kwa dolar ya ladi pimut kum tu ro do alap unla man syatan kalayap senan kum ketu ketemen balai ngau ta uba pli ya ka caka ka ba ai wai gibiru syaka wai pat ka company unang mut baka de ka skim jongu ka 5-star hotel ka dan po shlong mano baju ki norway ki man la ka singi ki pas ngutiang ki bakan ut ki bakan ut man la ka singi dan tamam de ka kasi de ki de na ka wi ki ba ngatai kasi tang na upgrade tanai ngash tharai watang bandrung tu baplau kim syare yangi ubarit bari ubaduk patoy gen pramaki de ki yarung mai le sigi ya daden rungam tip boiler dakmat daden direct kan ri rungam tip ya kata uku ayu tu temen uti bayu ku tu temen be
Shisin balaya liang ya kan ni lalong kumba matla ka khamat kalut ke skor. Uti bijo kum tu tek temen. Ulit bu meleran balet kim shisno ge beriuru. Shu mangi ki pai bangi dang hok pala. Hari ci ada malan tmau mi tu je beriu le bakaran klebi. U preston rumi ha media. U angana. Bu ukren an. Thot bam nan leran Utip an ha kum tu je beriu. Utip saya ga an. U pipi yo iba utip an sa. Utip an la. Dan an. Habadan gaspa don ga. Dan an. Haba piduk kan kaman pata cuba na pidang step senia kan wan sei na yang jong pi imei jong pi iman yap thilandang se ba ikin dit melele pata kit ba ta ka di chi shisha la dapan apostol ma pi manga yo driver ta trai kata te tikul ada pasi put layap untuk menu le gi high level te kita dagi bru jong kan tiba ya kan kun kita bru thod ro khlau ma Kedisya nga ingkong balay na do pasensya agad NPP nga iga cingsuk ke cingsong nya ka jalang non kaspa kala le chiliang nga IP ubayo ulayo lut kadbo ukwa kadbo drawa kadbo an ubado unang do watang kasar kam lamang tang na kabentaki NPP tip pa Henry ngimyo na marbang himnang bancit ikin khamat ki babiang aku mengani ke porli ki badan bok na marba ke NPP ka ayeng ki bamdai ban ai nama kating dah kating nama bok kayu ibu pat baulas dang menstat kating katu gede guai ke jingger ku konrad permi kumdo khubor uang hana ba lada ukwa barsna ula barsna paksa sna to konrad yi thot kabrus tangkat nu kala yo jelala jong katang wan ak ni karuk sebi bali ai kadulir ka cakang kaptala jong bali don pisan sabat ke cakang jong ban ai kata company jong haba watang ka bek sisin ra ni katang arusan lang bali pisan sabat hit kadulir la jong ban ai bali ai ka cakang jong ipat ba sarkar yo nom de sarkar jong pat ba ne ka sarkar yo umar mai ne usne ba umdan shu ba pro handai dangbon ki khasi ki ba champagne ngani tu ipi ndai tang start le dan champagne tama kimpat mi ngani tu ipi kentran yo khasi ubapli ubabit ubarit ubatoy dai namar ba umpat champagne bahaw bapli handai kimdei ki babit niduna ka cing champagne namar bangi long shidur ngani tepi mdei kum tukhar ta ma pi ibat pliang tu deu na poisa deu na handai cebeng jong kita wat le kai kitik ila ka jong hok handai tang na ka daw ba pi iben baleng anoi pi ngidang syong suk kan ta namar ba koi ga degni namar ba upat ba jongi umdan kamen sim bande ban benda hok ya taki cakap ko puta handai ka jingshi suri jidur ka jingrobet ba pentelep pa penkelet maki ku basya tendep ngimpat sno thora ngishu kum ai jubor lembet long kumba shu ko ngo klumar kum tana ubele udang da namar bangi ngim tit bahaya ka jingshi syakam tan kamen sim ka bangin de khnang in le khnang pin thanai ba ka khun jong minister ni sapai ya kamet jong nu beriru kan lit kem pi thanai bekin sya sa ki pa pulis ki khun jong ki minister le la da ki be ru ki long ki bastan ka certificate doktor kin shutet ru ki yo ani thu hadok kata ndai bang asu khya tan ka ching sya than jong tu samaro on ki ai ki bang ala pelang hamen sim pat ba ngan pi balai balada umado bat konrat umde ya ka tu ka kle le de ka pelun ka ba sneu breu ka ba ikan sha ban pet umde ya la ka jong kle ba ka company kan pan wan dur ya kle jong snayeng ser ini snayeng ser ba pinya ba breu patung sneu ya ka tu ka kle ru ka ba ikan sha balik kim kita balik kim le ya ka jong la de ki ko ba ben le ka jong pat ba kani gai ngami ispi ke pet ba ban pensya ya ke lada kalong ka balong ba pinya sim lada kamlong ba pinya sim berat pet ba wat keno yang ngadi tang ka wei ka brio ka barit ngawan ban pensya je pihan lada ka de ka babiang pediang lada kam de ka babiang berat ngano mai lat ba kini ki bro kinjia kani ka jela ba ke jongi ya ka ba ublei ula ka khupitip pet ba ka jingker khu ba phala ka jong ublei ya kani ka jela jongi haot ka bangi mla ban sngau thu balai dangbon ki basuk banyak ki bajan jarang ya pa jalami khala yangi jongi ban ong ya kathma
ya katma jela gedang bun hi basuk handa ya katma yeng tengim kia keren ya kata te balai oi pi kum ta na mar ba kidang bon shibon kidang don shibon ba kilong kumi kilong pa ki ba yeng ban ya sat ban tuai ban sha ching it na ka ban ta ka jela ba ik jongi kata ka de ka kampala ka ba ublei uba ker khu ngim la ban sangot tho ma ngim la ban sangot tho duna kilong kumi kilong pa ki ban long auria ki ban long rau kai mo ki ban long rau kai ki ban long auria haki ni ka jela jongi ibon hi kilong kumi ki ba shong khia ki ba shong blei hot ki don hi kum kitaro ki ba auria tang balong kidang bon hi te kidang bon hi kilong kumi ki ba shong khia ki ba shong blei ki ba parkhat ya kalawai ki hun ki banang ban ruai yo blei ngapen rancur ya kani kidan ki ba hana bro shikato gisni ubaderi dai kan thai ngam ngai ubaderi nang kong hi ubadehi ya ka jela ka pach san udai ushen rang na do ki minister ro ki de ki shen rang ki biru sarkar ki de ki shen rang ki ya de ki ya banta ki le ki kam ki balai pujat ki balai puskit ki ba trama kan ki jela jongi ka kan thai la da kan de kala bande ya ka yeng shimet hoi nya pendam ya ki bay olok bakha tang balong ha ka kam song ha don bay utu ubriu ngai hi jingi i jonga uba la ban kala bom ju le chu tang si sem la di ruba la long no kumbalong mangi kam song ha to ma ndai bat bang apan kesan kini ki e boro ki wan dia balai ngam tip tambah tang ka dai shma bat ba kan keren pi kublai shibun kublai she jarngu ya ka por jong pi lada ngabak lamap lada ka babha tu shim ya ka kum uta usot thiang mo ubangin pentrikam hala ka jong ga met ka men sim ga jong ima bye bye